nga kyrteng i Tynbor Rumnong. Te nga sah hapoh Mawlai Nong, nga dei ka shnong jong nga dei hapoh Mawlai Nongkwar. Te mynta dei ba ïoh briew nga sah hapoh Mawlai Nongtbiki, Mawlai 3. Te jingshisha mynta jong nga ka long ka dei ka title ba nga ïoh mynta dei ka Mister Asia Pacific. Te ka dei ka sien kaba ar. Ka sien kaba nyngkong ka dei u snem 2012 ba nga wan ïakhun. Ha kaba nga la ïoh ïa ka nam, ïa ka title long ha ka kyrdan bronze kaba lai. Te wat kata ym shym la duh jingkyrmen. Te mynta snem 2023 nga ïaleh tyngeh, nga ïaleh bha, nga pynkhreh ïa ka met la jong nangta ka snem. Te mynta u snem 2024 nga wan biang shisien nga ïakhun biang ïa ka title Asia Pacific. Te 2024, te ha kaba nga la ïoh ïa ka nam la duh ïa kane ka jong u snem mynta Mister Asia Pacific. Te 2024, te bad kumjuh ruh bad nga ïoh ïa ka title, ïa ka pro card ma ngi khot mo. Long pro athlete, long barabor man ka por, long bun sien, long ngi kum ka hapoh ka, long ka sports kaba nga don, long bodybuilding ne. Te ka long ba ngi ïakhun ho, ngi ïakhun ka amateur beit. Te long kum ma shu ong nga long mynta ka dei ka sien ba nyngkong eh na Meghalaya long ban ïoh ïa ka kyrdan, ka pro card ki long hapoh ka bodybuilding, ban long u pro athlete. Te nga dei ba nyngkong mynta. Te long nga sngewnguh eh nyngkong kane, te nga sngewnguh eh ïa U Blei, Trai Kynrad ba la ai nga kane ka bor ba nga lah ban ïakhun, ba nga lah ban kumta mo ban ïeng, ba kumjuh dei ka ïing jong nga, ïa ka longïing jong nga, i lok i mei, i men, para, i paralok parajor, i mama, i kha, i man. Te baroh hi jingïarap jingsupport jong ki. Te khlem ma ki ngan ym lah hi ban poi ha kane ka kyrdan kata. Ka dei ka long ha u 30 tarik u August, te bad 1 tarik u September. Te ka kum ma shu ong long hapoh bodybuilding ngi don ka pre-judging bad ka final bad ka main event. Te ka pre-judging ngi long 31, te ha ka main event ngi long 1 tarik u September. Te ha 1 tarik September declare nga ba ngan ïoh title kumta. Represent ïa ka team Meghalaya. Te ba kumjuh ïa ka team India ha ka association jong ka World Fitness Federation, WFF. India ngi don baroh 15 ngut. Na Meghalaya tang marwei. Don 15 ngut, long ngi don hynriew ngut ki athlete bad ki ba sah bad ki official. Te ha kaba i lok nga ruh i dei official. Te ba i la wan kum i team coordinator ban coordinate ïa ki athletes ngi baroh ngi. Kumta. Te ban ong ban hoi jingïakhun pyrshah te shabar te kham eh, kham eh namar ba long kum ma shu ong ba ki briew ki kham heh, ka genes, genetics jong ki long ka la kham pher. Long kumta mo. Namar balei ba ka genes, ka genetics jong ki bad jong ngi ka la pher. Kum kane ka Asia Pacific ba nga ïakhun, ha kaba nga ïakhun, hapoh ba ïakhun category ka biang to nga jop mo ïa ka title. Hapoh ba ïakhun overall pat ka la kham eh, kham pajih nga namar balei ba nga ïakynduh bad kine ki rang dohksah pat na kum napoh Cameroon, Nigeria, te nangta napoh kane ka shnong Colom, ka Cambodia, te bad Philippines, te kitu ki kham long ïaw, kham long eh ka dohksah. Tangba kata ruh hoi ka jingpynkhreh long, ka jingpynkhreh jong nga pat kam dei shuh long tang shi snem ar snem, long ka la ïaid bun snem. Te bad nga ainguh ïa U Blei eh ba long ai nga kata ka bor, kata ka sap, long kata ka mo ba nga lah ban ïaleh pyrshah ïa ki long. Te kata hi te long ba nga ïoh rah ïa ka nam la duh kein. Nga khlem met ïa la jong hapoh ka gym, hapoh Kolopati, ka kyrteng jong ka gym ka dei Body Zoo. I trai jong ka gym te i Bah Aubrey Franklin Laloo. Hoi ngi la plie ka gym. Te u para jong nga u Peit bad i mama, ka dei ka gym jong mama jong nga. Te ka kyrteng jong ka gym dei ka Together Fit, Together Strong Gym. Te ka don hapoh Mawlai Nongkwar. Te ka jinglong jong nga ba ka long ba la kum shu ong long nga pynheh pynsan nga hapoh Body Zoo. Te plus long sa kawei ka long ba nga trei hajan hi. Te nga lehkai te hapoh Kolopati Body Zoo. Te kata kein. Hoi. Te long hato ka sngi ba nga jop, long ma shu jop ïa ka competition ka, te ki la wan ki certain ki company kiba wan ban try ka op ka track mo. Te nga try contract bad ka Fleet Labs Nutrition. Te sign contract bad ki, bad kumjuh ruh bad ka World Fitness Federation, ha kaba nga sign contract na bynta kane ka pro card kumba long la ïohi ne. Te kata, te u trai jong kane ka World Fitness Federation jong Australia, u Grant Slamfield, ta. Te mynta long ka contract ka dei shi snem contract beit. Te hap renew bad every year ka long ta. Man u snem hap renew ki no. Kata te long kumba shu ong man ki sports ba ngi leit dei, lada dei ka bodybuilding ne, lada dei ka arm wrestling ne, lada dei ka Muay Thai, kickboxing, boxing, kan lut dei. Ngi leit kumto beit, ynda ngi wan phai ka jingpynkup burom na ka sorkar ka don beit. Kumba shu ong lashai ka 20 tarik September. Te la khot, la bat la pdiang sngewbha ïa nga, nga la ïoh ka phone ka message ei na ka sorkar ha kaba u CM, Chief Minister bad i Sport Minister Bah Shakliar kin pdiang burom ïa nga lashai, 20 tarik u September. Te kumta, ha kane ka jingpdiang burom jong ki kumba u snem la dep ba nga ïakhun, wan ban ïakhun ba nga ïoh ïa ka bronze. Dei, te ki pdiang burom ïa nga, te nga ïoh ka khusnam, kumta kumjuh hi, te nga shu hope ba lashai ruh, kumta kin long ka jingpdiang burom jong ki ka long kumjuh hi. Tangba ba long ba kin pynleit thylli, kin ju leh thylli. Nga ïoh beit kata.